khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jinghiar dor u synsar ha kine ki taïew ba la dep ka pynlong ïa u MLA ka Mawkynrew constituency, uba dei ruh u nongai buit jong ka sorkar ha ka tnat ka rep ka riang, u Bah Banteidor Lyngdoh, ban khot ïa ki nongkhaïi synsar ban lap ïa ka daw tynrai jong ka jinghiar dor. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïakynduh bad ki nongkhaïi synsar, u la ïathuh ba ka daw kaba pynlong ïa u ban khot ïa ki ka dei hadien ba ki nongrep synsar jong ka constituency jong u ki la ïathuh ïa ka jinghiar dor jong u synsar ha kine ki taïew ba la dep. Ha ka jingïakren bad ki nongkhaïi synsar, ki la ïathuh ba ka daw ka dei ba ka hiar ka dor jong ka ïew ha kine ki taïew. Na ka liang u Bah Banteidor u la bthah ïa ki ba kim dei ban shim kabu na ki nongrep da kaba pynhiar dor, hynrei ban peit ba ki nongrep kim dei ban shah ktah. U la ong ruh ba ha ka ïew ka hat ka don ka jingkiew jinghiar jong ka dor, hynrei kam mut pat ba ki nongkhaïi kin ñion beit ïa ki nongrep kiba im ja na kaba rep synsar. U la ong ruh ïa ki ban peit ba ka dor kam dei ban hiar palat, hynrei ban peit ba kan kiew, wat la ka dei tang khyndiat ban ïa im lang ki nongrep ruh. Kumba ka sorkar ha kine ki snem kaba la dep ka la peit ïa ka jingeh jong kine ki nongkhaïi synsar. Ne hadien ba nga ïoh ïa ka complain, ba nga wan mynta kane sha shnong Rasong. Te kine ki nongrep synsar, bad nga wan sha ko Rasong bad sha thaiñ Mawlad. Ba kine ki, katu ka thaiñ ki dei ki nongrep kiba bun ki rep synsar. Te ki pynsngew sha nga ba synsar u la hiar dor. Sha baroh shi katta ki dei u synsar 120, 130 shi kilo. Hynrei mynta la poi 90, 100. Te dei na kata ka daw pynlong ïa nga immediately ba ngan shim khia namar lada ki nongrep jong ngi ki ïap ki duhnong, kan dei ka jingktah ïa ki longïing longsem kiba im na une u mar rep. Te naduh ba phi la tip ba ngi la pynlong mar rep ïa u synsar na ka jing baroh shi katta ki tip kum markhlaiñ. Ba u synsar u la kiew dor bad ki nongrep ki la ïakmen. Hynrei ka jar ryngkat bad mynta shi taïew ba nga wan na shapoh Rasong bad sha thaiñ Mawlad, ki nongrep ki pynsngew bad ki don ruh ki nongrep na kylleng ki jaka kiba phone ïa nga. Te ka pynlong ïa nga ba ngan shim ïa kane ka bynta bad kane ka lynti ba ngan khot ïa kine ki nongkhaïi synsar hapoh ka jylla jong ngi. Namar nga la ju khot teng ïa ki mynshuwa, hadien ba la pynlong mar rep nga khot ïa ki ba ïa ka tax kiba ki shait siew baroh shi katta, ba kiba shait siew shapoh District Council, nga ong ba kata ka dei ban pynrung noh shapoh ki nongrep jong ngi khnang ba kiew dor une u synsar. Te kata ka la long. Te mynta pat ka jia biang kumne, te nga kwah ban ïohsngew na ki kaei ba pynlong ba une u synsar u hiar dor kynsang kumne. Kata ka dei ka jingkhot jong nga mynta sngi ïa ki, bad nga la ïoh ban ïakren shibun kiei kiei kaba ïadei bad kane ka bynta. Ym dei ka dang mynta, kane ka dei kaba la slem. Khamtam ha kitai ki Block 1, Block 2 ngan ïathuh ïa phi, kiba jia kum kine lyngba ka jingbuh tax jong kiwei pat ki District Council ki dei kiba na shabar. Ngan ong noh, dei napoh Karbi, dei napoh Assam. Te kine ki dei kiei kiba ktah bha ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei kaba na ka liang sorkar ka la take out ïa kane. Bad ha kajuh ka por na ka liang ka jong nga ngan nang bud dien, ngan nang ïakren, ngan ïathuh ïa phi ba ka sorkar halor kine kiei kiei baroh, khnang ba kane ka jingeh jong ki nongrep ka jong ngi kan ym ngat ban shu shah, ban hap ban shu siew ei ei sha kaba ym dei hok ban siew, kaba ym lah ban pdiang lano lano ruh. Bad ka biang ba ngi la ïoh ban ïakren mynta kane, bad nga ngeit skhem ba kane kaei kaei ruh baroh ngi nang shim khia na shakhmat. Ki don kine ki nongkhaïi kiba nga ruh nga dang tip mynta ba ki don kiba ha kane ka por, kine ki season kumto, ki wan shi bnai, ar bnai, lai bnai, ki wai ïa ki jaka, ki wan napoh Assam, ki nongkhaïi ar ngut lai ngut. Te kiba heh ki wan ban thied ïa ki synsar jong ngi khlem da wan ban ïaid katkum ka lynti kaba dei ban siew ïa ka revenue sha ka Government of Meghalaya, lane ba kin ïoh ïa ka trading license napoh District Council. Te kum kita kiei kiei baroh ruh, nga tharai ka District Council ka hap ban check ïa kine ki nongkhaïi ba khlem trading license ba kin wan hapoh border, khamtam hapoh ka Jirang area, kumba ki ong ma ki, ki pynsngew, ba kin shu wan, kin shu thied direct na u nongrep khlem ïaid lyngba ki lynti treikam, procedure treikam kiba dei ban ïaid. Kane ka long kaei kaei ka jing exploit ne ka dei ka jingbakla. Namar kane ka dei ba pynlong ban ktah ïa ka dor ka mur pat ha ïew ha hat. Namar ma ki ki la shu thied khlem donkam ban siew ïa ki jing dei ban siew kum ka bynta kaba dei ban siew sha ka government, da dei ka revenue jong ka government lane da dei ka trading license jong ka District Council. Te ki shu wan ban khaïi kham leh ïa kine, te mut ki lah ban thied ha ka dor kaba kham rit ruh. Te kane pat ngan ïathuh ïa phi ka shu long beit ka jingïadie ïathied ka long beit cash. Te dei na kata ka daw kim salia namar balei ki thied ha ka dor kaba biang bad ki ïoh ban die ha ka por pat kaba kin pynïoh nong ïa ki. Te kane ka ktah bha bad kane kumba ki la kren mynta, ngan sa kren ïa ka department ba kin leh ïa i bad ki dei ban leh. Bad kumjuh ruh ngan sa thoh shapoh District Council ki dei ban shim khia ïa kane ban check ïa ki nongkhaïi khamtam ha ki border. Kim dei ban shu wan ban shu leh katba mon lyngba ka protection napoh ka Government of Assam ba kin leh ïa kano kano ka business khlem da ïaid, khlem da bud ïa ki lynti treikam, ïa ki procedure treikam jong ka sorkar Meghalaya. Ka leit jia kumne ka long namar ba ka long ka market, ka hapoh market la bun palat. Te dei na kata ka daw sa hiar dor khyndiat. Te hynrei ïa kata pat ka don ka por hi, ka dei ka ïew ka hat, ka long ka demand supply shu don hi. Te dei na kata ka daw nga tharai kaba pynlong. Hynrei ki ong, ki dang ong ïa nga mynta, ki ong ba em kam ïa lei kane ka sha jia hi. Tangba peit khlem ïa hiar dor palat ïa ka 100. Te ngin ïa pyrshang katba lah ba ngin peit hi ba ka ïew jong synsar hi kan bit kan biang beit kumba ju long. Kata ka dei ka assurance ba ki ai. Bad nga ong ba donkam ba phin ïatrei lang ban ym ktah lane ban ym exploit ïa ki nongrep ki jong ngi. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga bad nga ngeit skhem ba kaei kaba ngi la ïoh ban ïakren kumne kin ym ktah hi bad kin ym ïuh roit hi namar ngi ngi don ryngkat na ka liang ka sorkar, na ka liang ka jong nga uba phi i ba ju na ka por sha ka por nga ju kren bad nga ju ïakynduh bad ki paralok nongrep ban ïapyrkhat na ka bynta ka jingeh jong ki bad ngan ïai ban kren bad kane ka dei ka sienjam kaba nga sngewkmen namar ba na ka liang jong kine ki nongkhaïi ruh ki sngewkmen haba khot kumne bad ki don kata ka jingkyrmen ba na ka liang ka sorkar kan ïoh ban ïarap ban peit lang lada ki don hapdeng ka jingeh ruh kaba ïadei bad ka lynti ka syngkien, ba ïadei bad kiba bun ki bynta phi la sngewthuh hi ka kam khaïi. Hynrei na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong ka sorkar bad na ka liang ka jong nga hi kum u advisor jong ka department jong ka Government of Meghalaya jong ka agriculture, nga sngew ba ngan nang shim khia nangne shakhmat ban pynthikna ba ki nongrep jong ngi khamtam kiba rep ïa kiwei kiwei ki jingrep, ngam ong tang u synsar, hynrei u synsar u dei uwei uba dei u nongai ja, nongai na ka bynta ki nongrep ki jong ngi, khamtam ki longïing longsem kiba depend na une. Te ka jingïakren ka long kaba sngewtynnat bad ka jingïakren ka long kaba ïaid beit ïaid lynti. Nga tharai kan ym don da kumwei pat bad nga ngeit ba kaei kaba ngi la ïoh ban ïakren mynta ka sngi ma ki ruh kin shim khia bad khnang ba ka dor kaba jong u synsar hi kan ïai long kumba ju long ha kine ki ar snem kiba la leit noh. Ym don kano kano ka jingktah namar ba lada ka ktah kumba ki nongrep jong ngi ki la dep mang mo ba ngi la rep ïa u synsar katne, ngin ïoh ban die katne. Te lada kam long kumta ngi ïathuh ïa phi kan long ka jingduhnong ïa ki pat.